Herald tribe. Ang keren baik tingkat semua. Abang apek ya kabalang jong pihang ni. Amar bangarung i kumba kibon gi kena. Dan dah balapek bah. Lajan marsi tenghi ki kena berjerang ba. Kante berserang. Kajing don ki kon. Jong kabalang kum ni. Kibarit bat kibalasan kapenpau ya kajing kakam kajong belai. Kata kadai ka bapen kemana ka donu jonga. Te swab ngan kren ni kata ngai pule kerpang nengkong. Ya ki nong yalam jong kajing aseng. Kilong kpa jong ka balang bat diang bat mon. Bat kilong kemi jong ka balang. Baro ki badong hakmat ki bangayeng hagane ka por menta. Kapen kemen ka donu jonga ban yo i ya ka balang hangi. Hagis nem sidar hendai pa Prabu Sao. Bangawan ban treshane. Ngayo i ka balang kumto kumbakalong menta. Hagato ka por nga i kumbakane ka yumane ka lahe. Namadang kendet ki parabungai. Darong menta habang apet ya pi ka yumane ka larit. Ka larit ka yumane ka sakum jo. Ndre ka larit namar bapila ya bon. Te kapen kemen ni ka donu jong aban yo i ya ka plan jong pi ya ka yeng mane ka bahe katei. Te ngintip lano vela ben pendep ya ka ma pi ki bala poi kirta ka junglong temen ni la bandong mo. Lesi kin don ki banom yo isu ya ka jing yeng ka yeng mane ondala dep. Kat kum ka por mo. Tendengi dwai ba ma pi ki long kemilong pa jong ka balang. Ublay un ai pi kerta ke baslem ba pinyoi ba pinyorung hagan ke yeng menit mai ka ba pilas dang ya ka ban penyeng kumni kum ba long menta ni dwai nam ta jong pi ba ki plan ki jing perkat jong pi baro kan theo bai ka thong ban pendep ya ni tengam tip ba pilewan ban ya lum ban ai hagan ke senduk ngala sumudur kadai ni kam dai ni kata kani ka sunduk na kum tayi mani tu kala dai ko mga muduri kani ka sunduk ka bapilawan ban tap kadai na kum tayi ka jong trai bat kani kadai ka wai na ki lenti ki bangayo i ki wai pat ki balang ro ki le kum ta ta ai bakani ka bapitmu kan pendep ya katai gajing temu. Ublay un ai pi ka musim ai mapi ki parabangai. Balada don kano ka ba ublay u i ya ki nong bod jong u. De habau yo i baki don ka musim ai. Lada pi kan ma yu Abraham. Balay u yo ya ka jing i ka ba krautam na ublay. Haga ba kadu hi. Kadang kawai ka daw bat kata kalong ka bari ba. Ublay uliyo ka jing yaw Abraham. Namar hagas ngi ka baula tenju yaw ka jing tenju ka pakrautam. Haga baula pa ban kenya yaw kun jongu batang marway. Ula ailut sisa. Ngadang yo i. Hakaway ka jing pen i. Ya ka plim ka jing pen pau ya ka flimu jisu. Kila kederu ya ka pateng benriu ka bala lek. Yaw Abraham. Abraham la poy hadu ka tmit ka bawla say ya ka syuri tukri ban kenya yaw kon hagane ka jing kenya. Ukonu la tia. Bat lada upa uladong yu uda katukri kumalotmu. Ukun la sisa namar ulong kun bakamu. Deha kapor kabo Abraham. Uladep saya katukri nakaktijo. Habau ra ya ka swabun penok ya ka.
la kren udah ublay benong pek shadin habau pek shadin yo I yau lang sama balapan kre ublay ban kenya haga to keduan ke balapu kom ta u Abraham la shim yo kun nak batia ula penyeng u bat laknya do lang berat ublay la ai mentapi ki prabengai hang ni pi penyeng ya kan ga ying bakan tang ke jong trai kan mau la da ka donu jong pi ka don ka jing it ban ai show blay ulang somo na din jong pi don ka bamut ublay utip ban kat ku pi kat ba pi ai da ka basbun sya ka ying ka jong trai to kmilanti ulang somo balapan krea ublay ki jingger ku na kamta jong pi kata kadai ka way ni jing ay man sim jong ayo pi prab ngai hang ni ba pin pendekot ya ki man sim kim ya ki man sim khamnap banom sngew ba ka ne ka ying mani ka balate da ki ne ka long kpa ka balang wat sngew ba ka long umta sngew ba ka ne ka ying jong try ka long ka ying ka jong pi ba pin kenya ay ngo ublay ha ka ne ka ying u bagi kon ki pateng jong pi baro ken shakriu try hagane ge yim bakan tanga jo kata ka de ga we ne ki jing ai man sim ye pi ki prab ngai hang ne kaman sim mons ngo bhapan ai ong apostol Paul u blay u I ya u ba ai da ka bakmen u blay u I ya ki ba ai da ka bakmen kumta la dau blay u bau pana benang u yo I ba pi I kumta habau kmen ba pi ai u kmen ruban gerku la da pi pule ha ke kitab Leviticus arpusan galonong ha ke dekat ke bakam shadin ka ba ong kumne blay un pli yo shabi jong ke jinggerku na benang halor jong pi la dau blay la pli ya ushabi jinggerku na benang halor jong pi kat ka ba pirap pirang kan man bha shikadia ublen ka khu ya kata ka jing kren mat phang joga kom ka jing ai mun sim yi pi ka palang hang ni ban penyeng ya ka ying ka jong trai sa ka we nga kwa banong baka balang serenchang kalong ka balang kabalate de ki long kmi long pa ki banga kenau I ya ki bala yotiano ki bala penyeng ya ka ying ka jong trahing ni kom ki breu ki bau bleu la khat wen ki pastor rangba jong ka balang uble me khale abarasam I pastor jatad khar iba I bhaya ngabat ibanga I bhaya I nan ai ga dia thu lengkot ya kata ba pintip ha ka por ga badang long khna samla ngampar rong se ka kam jong blai habang wan sa mo ba khon rengkat ba di media padia ki balong ki mena pakhna jonga ki sa hang ne mo ba khon na wan shang snang bat ki kumbakat tu kan ni po te ila tip yang abaude ukun ksiu jong I pai jonga I pastor singha bakia I Simon I pai jonga bat I pastor hane kia I temen sim sikade ya bat day I pastor jonga ne ka snong hange I bala ai man sim ye pai ban ong I to wan tit pen thor ke ba no sene semo bukhon habai pa jongai le tu khana chaying I me I yong shedu perthei ribhoi setai mano ban le rep yong gum dai mi rei pa yong em ngala de kulari ai pastor jatar khar bangan sim ya kata kalengka tom le to ngin sim te mi ru la ko gu la sim kita ka bentor ke ba ni don ke bentor ke bang thi ke ba he ka bala thi pa da ka ji yarap jom I pastor na ka ne ka snong
Tadi na kata ka daw nga sa poisong sunong hang tikat to ganipon. But namar ini pastor nang ni tip nga day ukun siu jong ipait sing dhar. Yaweri nga ban le jingle. Yalam nga sa kita sunong rit chati semuk jat kiwe kiwe di sunong rit seto. Ngakin masa ya ka jinglong dung ira ke sini, ira selasa, ira okun jajing di bat ki biscuit namar ngitip senong gendong ha kitu ki por mau bepli sini rumdan. Ira kita hikit papla nia di sar kat bati. Katai i denga. Te kata ka jing i jong i nga ka beteng hadu dengan dakit ya ka kam jong blay hadu benda yo ti hadu benda klat na ka pertenga yo banwan on tep ya i rengkat badi pastor MW lalu badi pastor biar sokeng ni wan on tep ya i ngawan rengkat batki bat ke bapla la tho e kata hakan kot sa jing kenau jugi bau blay la pen pau ngai ki tu pau hamar baka balang kala ibit ban pelong yang aku mu pastor ban orden yang ngala post new bai ne pai pastor jatad kar yong yang ki le rep no selengka ka ba ngada yo i kata ka pentor ka ba baka ba he ba ka bala i ba ka ba yong yang ki li out ka ba no nga ong i pi pat yo ngala dep out ka ba namar be lakhlat mo yo ngala dep out let sopi onda baka balang kala odi nga kipa nga shani nang kong kata ka diga jingmayan nim ka diga jingmayan ka ba crowd se ka de dengan sngongo yo blay na ka benta jongpi pilong ki kon ki siu ki pateng jong ki long kmilong ka ki barriu blay bat ni kmilan ti na pi ki parab ngit kan ne pi don baro pilong kita ki thit ki kon ki siu jong ki kon ublay ki baru blay pinsan sa ka jinglong rublay nag benta ka puram ka jong trai ublay ka kuy ka de ka kentien lam kmat jonga nag benta jong pi nag benta ka puram jong u